Ta hagani ke sngi pat nga aingo biang yu try bangala ya kapan keren biang lani ban hikai biang ya pi baro daga ketien ke jong try ka kodor ngala keren ya kani ke jing hikai daga banga sedang nadu managani ke voice ka ba sans pa arpunyo ya ka ba ngala ai kerteng Pdiang yo Mynsiem Bakhuid bat ngala pen I ba iwe pi we ki bangai ki ba la Pdiang yo Jesus Christ ki don kam banyo mat lani banyo Pdiang yo Mynsiem Bakhuid jo play kadai ga hukum ka bawan now Jesus Christ ba way pa way lani ka way pa ka way ki bala shem ki bala mat ya ga jingpenim ki don kam banyo Pdiang ya ka jingpendap ka jong Mynsiem Bakhuid knap bakin la ban shekri ban ya chikmat tinggal apan I pi khamnia la se ya ki katuan it ligi dikhat ke be day bat ke jing hukum ke jong jisu bangi day ban Pdiang yo Mynsiem Bakhuid nang tade ngala hikai ya ke wei ke benta managani ke tayo bat ya kene ngadang sateng dengan pendep mentag sngi namaga kwa ba ki besngap ki be yo sngo mo pi baro ki besngap inga gani ke por bala kumno adin ba fiyo gini ke points kini ke banga hikai fi kam de ke be ye fi ba pinla ban Pdiang yo Mynsiem Bakhuid jo blay kam de ke be namar ke de ke jingkular ke beskem ke de ke jing kular ke jong utrai jong Jesus Christ ban ai yo Mynsiem Bakhuid shige jing im ke jong aba ke jong pi ti hagini ke por ngadan ni ka pangan IP session ban pengen mau biang pi ngala keren Jepang manu bala ban Pdiang yo Mynsiem Bakhuid ngala pen IP ke point ke baning kong ke day tang ki bala yo ya ke jing penem ke baling ba u Jesus Christ kata ke de ke besai kedar ke bau Jisu kren ke gospel ke jong Yohanes ke nang ba khat sao na ke khat ke ba khat riu tetel pen pule wong ka perthei kamla setiap ban Pdiang kamut ki brio ki bampat tip yo Jesus Christ ki dalog ki riu perthei ong ka Bible kimla ban Pdiang ki yo tangi ke jing pen gendo ki yo tangi ke jing ta ke jong Mynsiem Bakhuid re ki klemla ban Pdiang te ngakwa bangan pen pi ban pen ke mau biang sesisian manu bala ban Pdiang yo Mynsiem Bakhuid ka baar ki dei ki batip yo ke jing kular tinggal keren ni ke jingkular haga Bible kambon mana ni ke tayo bat nasi mentag sengi nganam keren show igani namar kadai ka ba nganget pila syai dengan keren tang igani ka ba ngan pen pi mentag sengi nang ni naka saki katu ane teligi points bakumno nginlah banyo Pdiang yo Mynsiem Bakhuid namar haga jingi kai jonga baro silenter kita kini gisnam ke baladap habanga tuai ki brio begini op dia Mynsiem Bakhuid begini o ki jing tuai telet ngajiyo I bagi brio ki yo mat yaka da ka banga snot kho I kitin ki job play ban pensuk bat ban wan ra yaka shaka balong simple bagi brio kin snot kho bat ka badan nong rim na kitin ki job play khnang bakinum bakla ban ngayo ibedi tangkini ki point ki banga wan ra ang niru kila biang ngamong badan tangkinin roi tangkini ki nongrem ki banga hikai piru kila biang ye pi ki besngap bapini op Pdiang yo Mynsiem Bakhuid ka baningkong bapide ben tikina baha bapila yo jingpenem ka bahar pide bin tip bagani gede ke jingkular ka beskem ka ba kular ye ki khon ki jo blay ban ay yo Mynsiem Bakhuid bat ka balai ka banga kwa ngini kren baha man tagisngi gede ya kane ka balai ngakwa ba pindas nga ba ay gani namar lesing ala kata mana gani ka tayon ray ngakwa banganda keren ba ay gani namar gani ka day ka bedon kam bapini o Pdiang yo Mynsiem Bakhuid kata ka day ban Pdiang yo Mynsiem Bakhuid ngidon kam ya ka jinget ka baskam pi ngan keren kendiat ka day ka jinget haga Bible ngasngongo yo blay ba
Lada pin puli bahaga ga Bible uji su da kwa yaki yaki jingle yaki tiar yaki tar yaki dur yaki dar yaki mo yaki ban le aga jingem bangin yo no play uklem bo de kita ki kendon uklem bo de ka dur tin pna ne de ka dur jisu ne de ka dur Mary ne Maria ko mo ang Gabriel uklem bo uklem bo le se de ka pniang uklem bo setia de ka uklem bo de tiar gitar bangin yo pdiang men sibu ko uklem bo kaba shai kedar na Bible hi gede ba u jisu la ne ka ktin ka jo play bangin yo pdiang no play gede be tang da ka jinga Nagataga daw na pipuli na gani Bible lesi ngasngotanat ya gani ktian kabaong hagalanong kaba cutway ka jong Marcus ngan sipan ikan diat gani jinget kaong yakini ktian sngap ngan pulir ka ba arsaw na marga tanga ong api baki bro kat ka ba pinpan haba pikir pat tunget ba Pdiang ya kita te pinsayo wat la kani kam kren Mynsiem ko indre kani ka nongrim ka ba habang idwa ngi de ban nget mengide ban nget ye ke bangi tuai bo play un ai bet ye kata tingan pen i fi ye ne por ya ka wei ka nong rem na ga Bible kata ga gospel ka jong Lucas kala nong ka khat wei tangi ne puli ye ne fi ke ne ga beton kam ba ba fin sngot ho na manga yo iden ki brio ki bam sngot ho ye ne ngan de pen sha ye ne ka gospel ka jong Lucas nong ka khat wei na ga khat ka ba tangi ne puli na ga khat ka ba khat lai ka o ge ne ki kiten tangan da puli fi na do ga khat ka ba khat no ngan puli na do khat ka ba khandai ka o gini kitin ngaru nga o fi o jisu tu pan ten sa ai pi tu wat fin sa shamru tu tet an sa ple pi na babaro o panu Pdiang bat jaro ba wat usyam bat utaw ba tet an sa ple tila da ukhon un pan kpu na ununu na pi balong ukpa hato na ai no da mau hu lani ga dokha haga ba dei ga dokha un ai no da busen hu budu dak jingli nila da un pani ke pelenga to un aino da ganyanglar tham hu pi da pi puli ye gni ga khat pin se skot ho ba ong ye gni gikten snga bong na mar ka tala la ma pi ki balong baman pi tip ye ban ai gi jing ai ki ba ha ki khon ki jong pi ka ba kat no tam ba ku pa jong pi u ba beneng un ai yo Mynsiem khot ha kita ki ba pan na u kani kani ka way na kinong mga Bible kiba nga kwa basasi sen pat nga na pensay ba pi hadian ba nga yo jing shay kani ki snem ki baladap nga da sngo kumen ru ba ba nga let yin ki breo khambon sen hinga shay slok da nga ngal no na ba nga yo iba kani ga jingir ku ga ba kraw ga jing im jonga bat nga yo iba ga nong rim jonga jinge kadai ru ka nong rim ga bangi de ban sngo tho ya ga jing shisha ga ba na po jonga ya shabat nga na mga kwa ngan hikay biyang igani hagani ka por pi abo jisu kurani gani khot uang pantin sa ai wat fin sa sham tit and sa ple mo na pi puli bahay gani khot ka ba bil ka ong na babaro ba panu Pdiang ba jar ba tit de ban ple ba wat de ban sham pi dan gibri ba pan ki klem yo ki dan gi ba tit u ble klem ple dan ki ba mo ki ba panu klem ai Ombaro ka bagi beri pan ki yo, klem yo lon. Ngamen suang set perkhat balai ki klem yo. Pleng na salap bau jisu u klem ko tangkat ta bau ong. Uong da ka bau pensai ka ni khat uong. U u pa u bala da u khonu pan da ka dokha bau ai do sen. U pa u bala da u khonu pan da ka pleng bau ai da ka nyang tham. Fi mjudan kpa ukpa trai ya lagi jong ki khon haba ki dona peneng jing haba ki doni ki nu jeng kam haba ki pan na ukpa trai jong ki tum nani ukpa ba kum nu ru un ai be ki khon ki e ka bo kwa ban ai but pin de puli ba ha ga ni de khat pleng as skot ho
ba kadan jingi day bat ke ega bang keren nadu sedang ba manu balaban Pdiang yo Mynsiem Bakhuid day tang ki bala yo jing penem hagi we kinten day tang ki brio ki bala day shisha ki kontrai ki joblay namar hang ni haba keren chapang ka bapan uong uwan ra chapang ka nongrim jong ukpa ba dukon fila da ukoni ukpa na bet na mau day kontrai ting khwa bangan ong ipi ga de por ba pin sko tho aga ji de bat Mynsiem Bakhuid ba pin yo Pdiang ga jing em u ong ha ga khat ka ba khat lai jong ga nong ka ba khat we Lucas ong la da pi ki ba boman ga mot mangi ki me ki pa ki pop ki brio pertei ni tip ban ai ga jing ai ba ha ha ki khon jing pe u ong ki ni kiten kat no tam ba ukpa jo pi ba bne un ai Mynsiem Bakhuid ki ta ki ba pa no fi lada fi pule ba ai ni khat ni ujisu wanra ya ni kitin ong kat no tam ukpa ba bne ong kat no tam ublay ong kat no tam ukpa ka ba mot ba ya ublay ubangi ni it ni shakri ni dua ni wat ni mani ni ro nga kwa nga nong fi ya ni ublay ngim de tam ju khat ublay ba she jingai hare la ailat ini baraka bagi Pdiang yo Jesus Christ deka bagi kelak ba mot deka bagi yo ega jikta ga jo Mynsiem Bakhuid habangi Pdiang habangi nge lapan khai ngi bat ngi la khapat la khar sen ngi deka bor ga jo ktino blay ba do Mynsiem Bakhuid bat adin ba khapat ngi de ki kontrai ki jo blay bat kum ki kontrai ngi dan hak ban pan no khpa bat la ngi pan no khpa hak kriten ga jo jisu kham tam lele hang ne wong kat lo tam pa kamot ba pidey ba na dek pa shishayo blay ubabnek kani ga ba ong pa kamot ba pidon kam ba snot ho ba pidon shisha ga ta ga jinglong try ha ka ba la kha asen pino Mynsiem Bakhuid ba pila da day shisha ki kon jo blay fika ta ga ga ba ga kwa ba ga na ban ni ga na hikai ba ai ga na kren ba ai ga Kita jipun ki pergi berperkat bagi yo yang Mynsiem Bakhuid day bagi laban penbiang bagi laban dan ki baang ninga tengam trek Pdiang nomor bangampat janai nomor bangampat biang nang tade ngam kwa ban yo yang Mynsiem Bakhuid nomor bangampat la kita kini kitien ki bagi syukran bagi narut klem na sngot ho igan nongrem fi ujisu klembo nongrem haga Bible ke klembo nongrem yanu bagi Pdiang Mynsiem Bakhuid bagi biang hari ki Pdiang yang Mynsiem day da baki dan ga jinget ya baskam ka jinget ka day ka jing bu ka jong play how brio la ban nget yo play ba play usngo ba yo brio habo nget ka shiti shigi hebru gal nong ba khat way ka khat ka ban rio ka ang kini kikten ka ang klem ka jinget mla ban pen snow ba yo play namar ka day yo tau ba wan jan jo play ban nget bo don bat bo long uba ai nong ye kita gi bo wat yo day da ka jinget bang yo ye ka ban pen snow ba yo play da ka jinget nila ban yo no play Fia hang tang kwangan pensyai fi mena skiba ujisu ang ni ukuran uang kat no tam ukpa jong pi ubahaki beneng un ayo Mynsiem Bakhuid ha kita ki bapan na pila de pipan no play ula de pikai beneng la puli Marcus no bakhat we itu khat ka ba arfusan bala ngi pan no play ngi de ban nget bangi Pdiang ngi kita ngin yo be para bawang ni kat utam ukpa jo pi ba beneng un ayo Mynsiem Bakhuid ha kita ge bapan no fi dan kini ke condition ng ni ka ba kandiat kalong kalong confusing la ni ka snow klumar na madan gi ba pen klumar snap kan ong fi dan ki ba hikai bamdei show ban up yo Mynsiem Bakhuid namar ki apostle ki ab ado shipos ngi Mynsiem Bakhuid uwan ka kamera ka baneng berkata ka dege jing hikai ka banganut panong ka dege badai himdei show ban up namar Mynsiem Bakhuid ula adep dan hang ni ka pertai na do si Pentecost udon hang ni ka pertai demo badan hang ni hang ka pertai menta don gi hikai ba mdei ban pan ha ba ula adep don pin pan ni ke
Dia man si Pdiang baik. Lada kalong kumta lada Jisu hikai ni ong. Kan utang bukupa je pi ba beneng un ayo Mynsiem khoi agi tagi ba pan no. Bagi dia pergi bom tip pan yo Mynsiem khoi. Pi deu Jisu ba pendap ingi do Mynsiem khoi. Bala da pim tip pan. Lada pim pan kamut ba pim da snodon kam. Lada pim tip pan de pin yo anai. Pikin mau tu khon sorong auria. Habo tip pan uyo. Baru tu khon ngkong u hok bo bet. Hari haba tip pan udo. Katakan dia nong rim na Bible, piaban pan. Dan sakawai dia nong rim ka banga cha yo snau yi bri bi hikai gi baong. Dan kam shuban ong wan Mynsiem Bakhuid. Unwan kum no bula de wan dan gi baong yi ta gitian. Fi klem snau tho yo Mynsiem Bakhuid joblay. Fi Mynsiem Bakhuid joblay udai ubadan buram. Udai ubadan buram. Dapat baik kita ketian. Udai ubadan buram. Umwan hi, rung hi, ble hi, tenro hi ke. Mynsiem Bakhuid uladep dan. Uladep wan haga ying jom hi. Fitip uriu dan buram ulang kumta. Ubadan buram hi ulang kumta. Lapi khat di uladep wan haga ying jom hi. Pidan kam mana kerpat ban khat ban ang sngau hawan. Wan shikini ke kamera, wan haga jing im jonga, wan namar balik uladep dan. Tang maha bapi ong wan. Kapen pau bapi da buram, bapi da kerpat, bapi da penret. Mde bapi ong ula awan tu de bantip hi ke, de ban le hi ke. Wali le kam tau Mynsiem job le de badan buram. Ladang awan yeng jong fi, pim ong yang pi shong pi ngam ngan le ayu. Pi haban ong sngop hale kum ta, wan kum ta, trai hanga, pendap ingan. Da ke bor ke jame. Wan Mynsiem Bakhuid. Ngi she rwai, wan Mynsiem Bakhuid. Ngi she rwai ke jirwai. Wan Mynsiem Bakhuid hanga menta. Ngadon kam jing pensle. Wan haga bor. Fi, kakam de ke bakla. Lala fi ong wan. Kadika dak. Bapi penrit jela dia. Bapi da buram yung Mynsiem Bakhuid. Bapi ong wan. Udah badan buram. Unwan. Rela daw siyong ajan jo pi ulawan makanaro. La pi klem ong pi juyeng. Pinyo Mynsiem jong blay. Uday badan buram. Unum le hi yeki eki. Kamde ke babakla. Bapina ong wan. Ngabar bor kasi ong Pdiang yung Mynsiem Bakhuid. Ng wan Mynsiem Bakhuid. Ngayos ng wan. Na mga penrit ila de ngati .com yung ngakot yung. Ula adep don bat nga tamang adang ong hiwan na mabang kwa ba untre undon unle ke bakraw pi hangta nga kwa ba pin pensay ba na mga yu iya gini gisngi gina gijay kay gi bisulong supenwet kay gi bisupentut kay ki bamdan meaning ya kaban ya jing tre ka jong ka ba ka bamdan meaning ya jing tre ga jong Mynsiem Bakhuid ba pin yo i na Mynsiem jo play upet dagalenti jo jing ay. Pipuli ke gospel ke amap ingai kam apostol na menengkong. Lesing asu wanra kum genuksa khendiat biang sa sisien. Na pipuli dengan khat ke bakhat ar. Pio ke tu ke ketien ke baong. Anda kila lech pai se Jerusalem na ulum ki alip aba Jerusalem kat ke jinglech sengi sabaton. Kila pais ke kamera ke bahane Petrus bud Yohanes mau kila keren gini ke Bible ke ong kini barok kila yaine ke jing tuai. Nang tade kila tuai ne. Fi ka bamut ba kini ki apostol bat kitu barok idan sis pa arpungon hadin bau Jisu kiyo sebenang uladep ong iki syong ha Jerusalem tan penkup hide ke bon beneng fi ka penpau ba kini ki sis pa arpungon rikat baru Petras kidang nget ya kata ke ketien dengan donot baro kidang nget ya kata ke hukum dengan donot baro kidang nget baka bau Jisu ong ka tebe benja kidang nget bakimla le
ladau Mynsiem khot jong play umwan nakata ga down najrong jong lum olip adien bekim yo issue yu jisu na maula kiu shibneng fiyo ika ega beja nda habau jisu kiu no shibneng ki klemlet shu shiyeng ki kiu bech ke kamra ga bhaneng balay da fi pej bahai gani ki danget fi ka jinget kadai ka jing long ka bapen pawi ka jing ko ngo bat kadai ka bapen kemen ka bapen sngau baha yo play dapat pahangan hikai fi ye gani lada gini ki apostol baro ki klem dange ki artatin ginumio ega Pentecost here ki dange mengin up in shong in duai hadu mengin yo fi ka jinget barobor kaya lami pi shiga jaka gaba pinyo Pdiang ki eki bakraw no play tangini puli Joshua yung Bible na pi puli na ka shiti ka jong u apso Paul ka ba utho shigi Galatia akwang ini pet yung gani po fi pi puli gani ka shiti ka jong u apso Paul shigi Galatia na ka lanong ka balay na ka khot ka beningkong tangini puli u ong gini gikten a ki Galatia ki bobie hato u ei u balapent hame fi haba persya ki kamat jong pi lapin ishna yo Jesus Christ balasan arpnayo tangkani ken ngakwa bantip na pi pila Pdiang yo Mynsiem daga jingle ka hukum ne daga jingpen sngau jong ka jingai hato pilong ki babet kata haba pila sedang na Mynsiem lapendap mentai pia gado hato pisha le no e bon ki kata la ni shisha kalong le no e namaru tau ba ayo Mynsiem ba tau ba legi kamba apri hato le daga jingle ka hukum ne daga jingpen sngau jong ka jingai tapi puli lot ye gane Bakhuid kong kum tau Abraham ulanget ya play bala nyawi kita bakalong ga hok na bagata tu fintip bagita ki bana ga jinget kita ken kilong ki khon ki jo Abraham tapi puli ba ye gane wapso Paul bukuran ga balang ha Galatia ukuran ga ktien ga bakhor ba namar balai hadien bagila Pdiang yo jisu ga jinget kila yoma ga jingpedem but de daga jinget ru ki yo Pdiang yo Mynsiem Bakhuid hari hadien bakila yo iga jingpedem kila yo Mynsiem Bakhuid kidang let biang shigi jingle jonga hukum kidang persyanghi daga jingle jongki but de hang tabo apso Paul usakrene ni ktien wang hato pila Pdiang yo Mynsiem daga jingle ga hukum de daga jingpen sngau ga jingle kabamut haba wapso Paul ulej apa kaniga balang haba uhikai ki bakin Pdiang Mynsiem Bakhuid nda haba dua yaki na bukti ki ule daga jinget bar ki tuki brio kinget bar haba kinget Mynsiem jong blay tray hari ki duno iga jing tray ga jong Mynsiem blay namar ki kot biang ga do aba ong ga do ang ni gamot ka jingle brio biang people la da fikin ria na ga jinget ka jing tray jong Mynsiem Bakhuid jong blay kam yo chaka de daga jinget ba pidan jinget dai bar Mynsiem Bakhuid ngajupen iya gane barbor baga Bible kada keren syai bau Stephen udap daga jinget pada Mynsiem Bakhuid tapi puli kam apostol nang menriu ko yo Stephen udap daga jinget pada Mynsiem Bakhuid ubriu badan jinget udan Mynsiem Bakhuid kabamot de daga jinget bingi yo Pdiang Mynsiem Bakhuid pikin mau tu ke kentai ga papang mi snam khadar snam habakalet ban kta daga jinget iga jan remiang ka jan kup jong Jesus Christ ka Bible ko ang Jesus sange o ang mano bakta nga na mga bor kamot ka bor jong Mynsiem Bakhuid ka hiar ga ni ka kentay balay namar ka kta daga jinget pika jinget kadan jinget ay bano Mynsiem Bakhuid jong balay kam daga jing sngaw fiki feelings ki jing sngaw kide ki besyukar yo brio Teng-tengi ngi ko abal Pdiang Mynsiem Bakhuid ngi shus ngau
What you ngau hoi ka syaitan ka balong sensational ka ba pen ngau ya pi ba pen mo ka ta ka jing ngau jong pi bat pi o ngau le se mo ka tu ka jing hem ka tu ka jing sa ka tu ka jing pejane ka jing terhane ka jing kita gi dak ka jing tersan ne ka bor ka biar ki dak ki bangi yo ngau nrei kan mau ban da priang pim de ban shu ngau pi hap ban Pdiang daga jingai namar lada pi ngau lada pi yai biang daga jingle pi poi biang shika hukum pinio I pinum yo ye ga jingai ne ban Pdiang ye ga jingai lenti ga jopi ban Mynsiem khol job lai dai daga jingai bangi yo Pdiang yo Mynsiem khol da pi pule lot ye ga ne o absupol u ong ye gini gikte ngap gan pule pi naka naga de khat ka ba kalanang ba lai gal tia ga khat ka ba khat lai khnang ba pindup shai Ukris ura sius pa ingi na ga jingtem ga hukum na kabala penlang ga jingtem nam ta jingi na malat ha lang malat tim yo way bro ubus dia na udian khnang das ngap ai ga ta khnang ba ga jingir khu ga jo Abraham how Chris Jisu kan yo wan hagi gentle mangama vingi de gi gentle man le yo bangin yo Pdiang ya ka jingkular yo Mynsiem da ai da ka jingai Fi ia ka jingkular ka jong play. Siapa ngu Mynsiem khoi. Kala keren ba ki pala ban Pdiang Mynsiem khoi dei betep ka jingkular. Fi ka jingkular. Ka jingkular. Ban yo Pdiang ia ka jingkular. Ki jong Mynsiem khoi. Kwa fin ngap hai ka ne ba fin yo Pdiang ia ka jingkular. Ka ba dei ban Mynsiem khoi jong play. Pin yo I ba ka jingkular ka dei ka ba fi Pdiang daga jingai. Pia hang ni wong khnang ba ka jingkir khu ka jo Abraham au Chris Jisu ngasnut nat ye ka ta ka ktien ka ba apostol Paul wong kani ka ktien ka ba jilio ka ba re ka ba snut nat adu ka ta u klem ong ba ka jingkir khu ka jo Moses ka jingkir khu ka jo David ka jingkir khu ka jo Joshua wong ko wong ka jingkir khu ka jo Abraham ha u Chris Jisu kan yo wan chano shangi ki gentle ban le yu bagini yo Pdiang ga jingkular yo Mynsiem daga jingai fi ka ne ka jingkular ya ka jingkir khu ga jong play ka wai ne ka jingkir khu ga dai ka jingkir khu ka ba dai ban Mynsiem khoi o ka jingkular khnang ba ka jingkir khu ga jong Abraham fi u ya ma ong no u jom now Abraham shadow show Jesus balai fitim na ba u Abraham u im shuai ga hukum but u ya daga jingai but u Abraham ula ban ya daga jingai daga jingai nama u im shabana ga hukum nakata ga dawo a Paul abu thong ne ang knang ma ga jingir khu ga jo Abraham udan shuai ga hukum kan let bet show Jesus Christ nama u Jesus ruwan lami ga jingai u ya la ga hukum u imma ka pol hukum la khayu jisu ka pol hukum u hapana just bit brio to pon re kin ma jisu wan ka bible ko da ka jing wan jo u wan man wan ra ya ka jing ia ka ba ka jing ia na ka ta ka daw haba absu pol ukraine ga ne ka jing kar khu ka bangi yo Mynsiem khu jo blai usdang na Abraham u jambe shadow show Jesus Christ na mabalay de da ka jinge de show daga jingle ka hukum de daga jinge bangi ki gentle ngila man yo Pdiang yo ka jingkular yo Mynsiem aga jing mj fiki kini ki jingi kai gidei ki badon ka madu kata shibon ba ki brio ki miss gini ki aka Shibon ba ki brio ki ba yai daga jing snow ba ki poye ga ba bakla. Fitim what ki bala Pdiang ru. Kin sa poye ga jaka ka bala frustrated. Kaba klumar ong no kumnon bot ang diktin kaba terkhong. What kitu ki ba yam ki ba lenyar ki ba kerthat ki ba ngamper syai kata. Tang bala na ki susakot. Hakata ga jing snow. Ublay metray saba ga jing snow. Metray ba ga jing eh.
Fi kadai kaba ba pinyo i brio i kum isra hamba i rega sako rega do. But la kimdang ban ya banu blade daga jinget finyo i ka jing snow kan shet chukorki. Handa ki brio ki ba ya daga jinget ki scam ki ne ba ki daga je dai banu Mynsiem khojo blade. What you ya sa daga jing snow? Wat je perkat bepi la yo Pdiang Mynsiem Bakhuid aku tu sngi ni menta tenga syaitan ki bon oi nga ani ka pa bang Pdiang na pastor ka yo ngau tu pastor hapo ka met janga nang ta kana plu ka da no janga pat nga da ngau bang kwa ye isyo ka jing em nga da ngau bang ka dan ka jing pen sle ka dan ka bor ni menta ta pastor ka yo ngau dengan oi pi she ulet la da pim yo ngau kan mau yo play yo Mynsiem Bakhuid yo play. Hat kita ngepor bagi dia yok snow bawan, kita yok snow kerja pasal aku yang play kata Andre kan mau lada pim yok snow ro, Mynsiem jo play, udan bat pi kadan ke jutang ka bu yete badu Jesus, bau Jisu la ang lepa, udawan mau, shangsa apa jompi. Kita kan dia ketien ke bersai kadan nau Yohanes, bat ngada kuat, bamentai ke sengi, bapinda syai ke dia ke keren to. Kalau orang fingi dan tang kendiat ke points ke benengkong ke dei tang ke beri ke bela yo jing penem ke baar ke dei ke betip ke jing kular bat ke belai ke dei ke badan ke jing lani ke banang ban Pdiang ke jing tongan pen ifi ke dei ke point ke bakhat do ngabuk khat do ke dei namar ban Pdiang ke Mynsiem Bakhuid la da pimdan ke ni pila pindan kita lightly rai la da pimdan ke ni ke bakhat do ngalap dong pila pin mesro hi balenga ngabu i kata kektian kadar ke jide ke jingat bat ke ni ke mangan pin i kata ke dei pide pindan ke jing terang bat ke jing sliang ke pa shisha ya ke jing pendap ke jong Mynsiem ke jing ep jong pi lebih ngap ya ke ni ke por lada pidang dan ke jing artetin pisngo pidang dan ke Mynsiem ban perkat ni tip ke ni bedan kamle tip dan kamle lada kadang dan ke tar pinum yo namar pihap ban sliang ban terang ya ke bor ke jong Mynsiem Bakhuid ban ya ke pisliang ya ke kadang masuk ban yo Pdiang Mynsiem Bakhuid nama lada pim dan jing terang jing sliang kan mau ublay unum ai setia namar pipin na pet na Bible tangan pulih pi kendiat na ni ketin ke jong blay kenang mapin up sengot adu kat no kani ke ketin ke banga peni pi mentang sengi ke dai ke ba kraw ke ba wat uji suru kuran ni kani tangi ni pulih na ke gospel ke jong Yohanes ke nang ke ba nyau na ke khat ke ba life nyau te ruang ke ni ha ke sengi ke ba khat do ke sengi ke ba kraw jong ke jing kawai ni ujisu ula yang ba ula perta udaong lada ununuru usngos liang ai ba unwan hanga banun diro fi ahang ni uyang hajrong jong ketu ke temple bat kadairu ke sengi ke bakhadu jong ke jing kawai ni am kamat ketu ke ke the last feast mo ketu ke feast ke bakhadu jong ke niam jong ke jing lai ke kita kain kor baik ka kadai ke he kadai ke begida puram bahagi ju Jisu yang ha ke temple uperta ia ke ketien ke jam anu kata pim julap o Jisu perta rehang ni ke Bible kong ulah aga udah yang pi artli gini ketien uyang baru perta pim julap o Jisu habau kuran tinggi joblay bau diang usai syok jukam pertaru kuran bet jai Hendai na pipet bahaya ke dia dekat ke Bible kong Jisu ula yang bat ula perta balai perta ba kanu ka bau perta ka bau yang ke dia ketien ke bedon ka ba uang ke dia uang lada uno but tang kita ki beda seliang akin wan syanga bat kindi lada piklem seliang piklem terang piklem ang nuot walit mat pinyo yo Mynsiem Bakhuid joblay am dei kam ga besok nama balai nga ong kumta wat la dala pensuk ingi begini yo Pdiang daga jinget reu blay ko wan ayo Mynsiem Bakhuid agi brio kiba kisgal tho
bagi terkong, bagi melak ban ya cikaman, bagi kuat ban iet yo play, bagi kuat ban yo bor ban shakeri utrai, bagi kidan ke jings liang ka bagi pertai kamla penjas liang, ka bagi pisah kamla penjas liang, kidan ke jings liang ia ka ban Pdiang yo Mynsiem Bakhuid ke jing im jaki kum kita ke brio. Ong jisu ne jar lada unono ro sliang au wan changa banu diru pe kada je de ke jing jing sliang ma ke jing ai wang jar o bange changa kumbala ong ke jing tho ki wa o me em ke ni to no na ka do no chu rei ya ga ne ula kren chama Mynsiem yo ba kita ke bange au ken sa Pdiang nama 4 simla ayo Mynsiem Bakhuid nama 4 simla penan buram yo jisu Fidei hak dia bakidan ki brio ki ba sedang ban wa dia habaki yo i ki brio baki Pdiang Mynsiem Bakhuid baki lenyar baki perta baki hala baki ksait baki fi balai lada ki wan daga donot ke basliang ki perta ki yam ki jauman ki pai donot kam dai ka papakla kam dai daga balenyar ba fi yo Mynsiem Bakhuid re fi yam balai fi lenyar balai dai na mal ba fi dan ke jing terang ke jing slap ini i ki brio sin wa ki yo Pdiang namar ya ki brio ki basliang Mynsiem Bakhuid udan de ki pan ki kerpat daga jing sliang ba daga jing et pin yo i ki yo Pdiang be de hang ta gen mga hikay fi ba da fi puli ga bible ubam sliang i yo kitab sam kong kumba ukera utrangi ki wa kumta ga Mynsiem jonga katrang me blay wat ki brio belong ga taga rukom da fi puli kitab Isaiah ga nang ga saw saw sngap ngan puli fi ga khat ga saw ga khat ga balai ga ong ni kiten sngap ngan puli ga ong nabangan teum hautau basliang bat ki wa do ga kendau ga berengkiang ngan te yalau Mynsiem halor sumbai jome bat yala ga jingger khu halor ki khon ki ksio jome uangan ai hautau basliang jar kat ki basliang jar kat ki bangai oh jisu hang niu Isaiah wa kawan ka ktiru tribe ong nabangan te hautau basliang bat ki wadu ga kendau ga berengkiang uangan te yalau Mynsiem halor sumbai jame balai lada fidan jing trak lada fidan ga jing sliang da fida wat yo play daga donut baro da fida tuai fida wat fida jauh umat fida sliang wat da tuai hang ni mentaro pini op yang ci pendap jo Mynsiem Bakhuid la fi poya ga jaka ga bi skol tho ba ga jing em jo bi kam hon ni ke pila yo jing penem ro kam pan hon ba fi skol tho ba fi dang don kam palat yo Mynsiem Bakhuid ha ka ba pila ban puli ga tin ga jo play ha ka ba pila ban long ka jingker khu chi gi brio ha ka ba fi skol tho ba ga dono jo bi po ka ang ka wat ka sliang da fi don da ga ta ga dono pin yo i ba Mynsiem jo play un yo cheka be un wan be tengah kuat benda geski mengenang ifi hadapi sliang hadapi terang shisha hadapi syong agak ni kepol pi ngap ya ga kata nem ke jipin ki no Mynsiem jo play tapi orang try a play me yo i yang am dei mga shu ngau tho mga don kam em henry ngam long la ngam yo Mynsiem Bakhuid man ga tip shai mga wan shame try shiki ban gan di na ke jinge ha mga don ke jing terang mga jing sliang ngan duai fi ga ni kepor ngi ni duai lang ngi ni kepor ngan simpor kendian ngan duai ga ni ke keleman bala da pidei ki bala yo jing penem la da pitip baga ne ke jing kular ga bas kam be pi da ke jing ga kwa pitip ba pin yo Pdiang ye ke jing duai ke jo pi bat la da pidei ke jing sliang ke jing terang ga shisha pin yo i Mynsiem jo play usgo bahai fi to gi di twai ha ga ni kepor kupa hagari ke kelemat ngawan haga kerteng ke do jisu try habang ke kredi gini ke jikai kumno baki laban Pdiang yo Mynsiem Bakhuid ngayo ina ke ketien ke jame begini kini ki nongrem bagi nong ki brio ki jame bagi dai ki khon jame bagi dai ki try a blagi betip ki jingular bagi dai ki jingular haba mela kular ki try ben ai ben para play mewat ig brio ke jinget ki beda ke jinget ki siso sidor ki banget mewat aga ni ke por mela men ai Mynsiem Bakhuid
Pada blay, mewadui ke beriu, ke beriu ke jing sliang, ke jing terang, ke jing angdon. Try ke tuai, hagari ke por. Kat kum ke jing hikai ke bangala hikai. Ngatip bau Mynsiem khut sabe udap lagi jaga bara. But hagari ke por nga kerpa na blay. Kupa melang ukpa jingi babden. Maula nangi panyo Mynsiem khut hato menom ai hangi. Kupa nga dua ngimpan nga pisa. Ngimpan kupa nga jingkat jingkia. Ngimpan na blay nga jingker khu na kawaipan. Haray ka mga pan me taga ski ka day. Nga pan ken troya Mynsiem khut nga jingim ka jingi. Pendap yang ini beriau daun Mynsiem khut jabe. Ai ken yo mat nga bor nga jabe. But kin la wat ban ya thol pa. Kin la wat ban kren lagi pagi telet. Daga jinget ken troy. Nga kren ko pa. Ai kin yo Pdiang nga ni ka por. Haba kidan ka jing terang. But troy nga yo snow nga jing narakat nga jabe. Nga ngait kan syang dap nga jing im jaki. Bakin la ban yo Pdiang nga bor nga jabe. Troy nga ai go yabe ya play. Nga halut siya nga buram ko pa. Haka kerteng ka daw chisung ituay. Amen man. Amen. To play un kui pi. Yai tuay. Bat ingin ji kai. Pinyo iyo Mynsiem jo play. Unwan haka ji im jo pi. Ko play Shimon. Ko play un kui pi.